khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Student Union, Jowai Circle, ha ka sngi Balang, ka la phah mih lut ïa baroh ki nongtrei bad khang tala ïa ka ophis treikam jong ka Mohadar Godara, kaba long ka kynhun ba shimti ïa ka jinglum khajna bad ka la khang ruh ïa ka jaka lum khajna na ki kali ba ïaid lyngba ka Toll Plaza kaba don ha Pasyih, Ialong, West Jaintia Hills District, haduh 2 kynta eiei. वो तो देखो, जो GR के पास टेंडर है वो करीब, वो तो हमारे पास नहीं है, ठीक है। और जो जैसे मान लो हैंडओवर के टाइम हमें जो लाइटें चालू मिली थी, वो तो हम जला रहे हैं। और जो मान लो अपनी जेब से खर्च करके तो कैसे जला देंगे? जो चालू थी वो तो चालू है। नहीं, फिर भी हम लोग तो ये मालूम नहीं, NHAI तो NHAI है ना। हाँ, NHAI तो वो तो इसका तो टोल का तो टेंडर होता है ना। जैसे टोल की कलेक्शन हमने ली और वो गवर्नमेंट को दे दिया। हम लोग को तो डिमांड है NHAI की तरफ, क्योंकि जितना जो स्ट्रीट लाइट लगाया हुआ है वो तो सब NHAI लगाया है। वो आपकी सब बात। Ki bor district ba kynthup ïa u Magistrate, u Bah M A Challam, u Bah A Mukhim jong ka West Jaintia Hills District, kumjuh ruh ka DSP Crime ka Kong C Lyngdoh ryngkat ka kynhun pulit, ki la wan poi ha kane ka jaka bad ki la pynlong ka jingïakren pynbeit hapdeng ki dkhot ka KSU kumjuh ruh bad kitei ki nongtrei. Kata ko tang road condition, to ong ki hapoh yong ki ko jurisdiction tang kane nin sumet, dar seta sduk Malidor na sa? Malidor. Mo. Te kata ong ki, hewan em kata ka, i, ko kuda ki kata ka, itu wa si surok. Mo. Kata ko surok. Te kine ki light wan, ki da fix ki light, da touch ki light sa MePDCL, ïoh e connection. Dei jingsu to. Tang haduh kata dei MePDCL, MePDCL. Ma, ito wan ki footpath wan, da em ka jingthoh, wa thoh ki sha DC office. Ito wan. Da em footpath ni ki na ha kani. Just think how to, highway kani, mi ki na ha kani. Hap chim ki extra land. Em ka jingthoh ka sngi da em kane ka joint inspection le. La naduh sat na tai, le jan sini ki, em naduh na tai ko pynkup da ïa kane ka civil hospital kan sa. Ite tu pan ki ïoh acquire land tu sa 2 meter sini. Ko chna ki ïa ka. Te da em ka jingthoh kata hapoh DC office da e ki ka di. Na liang ka chnong le da e ka te ki juh ki jingthoh. Ki juh jingthoh. Te da phah ïa ka kata ka chithi yong ki chnong le sa. Sa ka sa jrong kita. Ïoh, dik ka kita. Ma waheh chnong le long. Ka waheh chnong Phramer ong ha, o la em hi ki agreement sa waheh chnong Phramer. Ha, ïoh ki kata. Sa uwi to wa. Nto du yong ka Ialong ka to wa. Phramer. Ter na. Ter na kat ko dang hap hapoh West Jaintia Hills. Naduh ne te haduh kan haduh Phramer sa. No sumer Phramer hap hapoh West Jaintia Hills. Ite wa to. Ko ko thop de bun ki wa les ki ne i. Te ko tu la general consult lagi wa ki la. Tu hei jingsket naduh i por mynshuwa, shuwa set up ïa kane ka toll ma. Ha man la ki chnong ki hap hapoh ka jurisdiction yong ka NH 6 da em hi ka agreement. Kam u phin ne la da dep ïa parom ni. Te nga da pynïoh ïa phi ka application ma memorandum. To da demand. Mut ha man la ki chnong la to em hi kata ka jingsngewthuh la to ki la to demand ki. Ïoh strong noh kata ka issue yong nga yong phi sa. Wa mynda chna ko mynta myntoi ki NGO hynrei myntoi ka jingbha yong ka district ïa waroh kawi. Te kat ruh kam te na liang yong ka office yong DC la, ïa shim khia ïa te haduh ne la dang em inspection. Hadien ka jingïakren pynbeit, ki dkhot ka KSU ki la plie noh ïa katei ka tala bad ailad biang ban khrong khajna na ki kali. Shi bnai shuwa ka dep ïa por ïa kane ka NHAI, ka National Highway of India Authority. Wa da ïa por ïa kiwa u beh ki ïa ki jingdemand yong ki, wa ito u surok. U repair ki u surok katkam u put u sam yong kane ka toll gate. Katkam u put u sam wa ka NHAI him ko. Bad ha juh i por la em ki street light wa da pyndait ki kylleng thaw, wa ito wa kini street light la em ki jingdawa yong i wa na liang yong KSU Jowai Circle wa ki dawa wa to wa u pynem pynkhreh kam ki ïa ki street light. Kamwa man hi te ha Phramer bun bha ki street light ngi ngi. Hynrei ym treikam ïa ki. Sah ïa kam tu. Buh jingeh, buh jingma pynban ko ïa paidbah kita ki street light. Ko ïeng duh ki post eh. Da bam rah, bam sarang lut kita ki post. Da jia u hap ki, u hap ki ha dukan ki bru. Da jia u hap ki, u hap ki jrong bru, jrong kari. Hynrei khlem ïoh u pynemkam. Ni te daw i na liang yong ka seng. Hai wei toh wa ka jingemkam yong paidbah. Dawai toh ïa kita wa u repair ki u surok. Bad da ju i por wa u pynkhreh kam ïa ki street light wa da dep pynïeng ki ha ki thaw kiwa ki da dep ïa u buh wa da em chwa. Halor wa da buh por ka seng ïa ki shi bnai, tang kata leh kheiñ sting ki, ym em kheiñ snep ki ka jingdawa, ym em i leh u leh ki, ym em kam i leh dawa i leh ka sap ka kamram yong ki, u lai peit, u lai sli, check ïa ka toh sap u leh ki, tang wa pynïoh kini ki toll gate khrong, khrong ki hini na ki paidbah yong i, na ki para doh para snam yong i wa kamai kari man ka sngi ko lai luti. Heh ki du ka jingkhrong tang wa ïa kita ki jingïakut yong ki wa ki chnong ki thaw wa ka katkam ka order hi wa toh sap u leh ki, ym em u leh ki tang i wi leh. Te na yong i ka seng ne da bym ban se yong da pynïoh bor kini ka toll gate. Ym kheiñ snep ko ïa ka demand yong i, ym kheiñ snep ko leh wa toh sap u leh ko, te na yong ka seng i da lai khang tala kani ka sngi. Te ka seng wi leh ka ym pu kular ki, ka ym pu leh ki kam yong ki, i ka te ko office yong kani ka toll gate hini i ym pu chah i wai. Wa da kini ki nongkreh hini da pynïoh ïa ka jingthoh ko wa da lai luti ki sha ka MECL. Wa da ka liang MECL ym em chim khia ko ïa ka jingkyrpad yong ki, ïa lai buh ki light ïa ka, to ka jingkyrpad mut lai pan ki ïa u tan light, ïa buh ki light ha kini ki post da pynïeng ki naduh snem 2018. Tang wa na ka liang yong ka MECL ym tip ni da wa pynslem buh ïa ki, ïa ka light. Na ka liang yong ka seng yong da kular ki beh u lai luti chakhmat u pynïeng ki street light kam wa da ong ïa ki, ïa sultan ska light ïa ki post da em sultan light ïa ki. Da kular ki beh u chim khia ki kam ïa ki yong ka seng da chim khia i u buh ïa ki da wai ïa ki office kam da dep khang ki step. Ïa ni chakhmat wa kano kano jingïakular hapdeng kini ka toll gate wa ki dorbar shnong wa em ïa ki ïa ni wa dang bud dien chuchu i wa ym shong kali kti i ne ba kam wa khrong ki 24 kynta hini ïa ki sos kular ko ïa sos ki wa ïa soi ki waheh chnong chini la to pyndep ïa ki.